Shu phone sha u Broi te. Ïoh phi ïoh ni. Te, phone da ka bro nga. Hoi. Hoi bro. Wa wan jrong slep ïum. La jrong slep ïum. Wan ni jan tawar na. Ïu pai ni ïu tiu ïum. To ai wan kata nang. Ta. To smart sama. To. Pai ni ïum. Le ïum. Ïum eh. Di ïoh upload video ïum nong. Man kata da katno views ne ïoh eh? Comment ki like ïa. Tim da. Mana? Nang rap. Kejak da ïum. Eh ïum pai. Ïo. Katu te ne. Jan nang kui mo. Nang kui sna. Jai ne mo. Pai comment na pai. Ta te ne. Ela comment wa. Eh? De. Buna ni comment si ne. Asta. Comment si ka da pai tu san ïum. Ïu salia dam. Ana. Bru ngam ni ne. Ïu salia ni bru ima. Ana. Kam ibe ïa dam. Ïa la de dim. Mle ine. Tang man chile ki bru ïum. Bej net go. Wei kynnoh ka sne. Pai na nu wip than ong u pait ïa ka video yong phi te si wei jaben o. Khublei chibun sna mo. Wat e jemut u ina khublei chibun na mati bulut nong. To sne. Tu mati bulut nong tu. Kamnu leh ne, kamnu leh ong iki. Among, na da ban reply ki ma. Kamnu. Ong nong. Chen eh. To la ban reply ki. Oh na. Hai ne, hap reply sne, kani bin im ne. Kam ong ktien ne. Eyebrow, namar ka eyebrow. Ka bniat la ka bniat. Kam shang tu ktien. Chen eh kamni sa ïum. Ïum khmat namar ka khmat. Oh. Ka tdong namar ka tdong. Chen eh kamni ne to ram dap. Ka khmat hadien ka shkor. Ka kam sa. Ai kam tel to. Ba biang ko. Nang sa thu hinang. Timi. Jo ong ka beng ana. Pada thap ki bru mei. Te tidiang. Hap pencham sa ka timun. Chen eh. To bong ka beng ong te. Chen eh. Yang sa ïum mei knek tin ram. Pha bru de ba yang ïum. Chimudur na. Em ïum em ki bru wat. Wa e gift me na. E present me kam tu. Pdiang murgi u him mentu dat. Mentu dat. Yong man kita gift. Yong me mo. Yong ki. Dustbin sene. Dustbin da tim. Ma ek bru ïum ma ek bru me diu bha nong. Chim me na. Na to thra mara chim ra ka ïum. No iga nong. Ter mo ïum. Ong me ïum. Ni jing comment la man gitu gi comment ïum mi. Kami te gi ïum. Lada comment gi mei di wusi di wa ïoh to mi u no ta no na. Te lada comment gi mei di u bha te mut pdiang gi nong ïa mi. Te lada comment wan gi mei di wusi te mut dat ong sa ong mi khublei chibun ïa ki jing comment yong phi nong. Ïa mi gini em comment dat ong gi phi khana am tip ak da dam dat. Kamu ong dam ma u ak u ak dam ak ma. Reply ki ma, mos ki kiaw ne ma. Ïum, ter ma ong me ïum. Ïum i, lada chim, lada chim ki nong. Eh, gitu na. Ïum i kamram ïong ki bru. To, ïu klam na gitu na ki. Ïum kamram ïong i to live i prang na. Ite i umut u, umut u la. Ïum i nang leh hi, ki nang klam hi na, ïum. Ter ma. Te, nte lada ap mi u klam ki bru tu na. Chong i na ïum, mba ki mba kra na. Lada ap mi u klam ki bru. Ïum i, Hei jingim yong i nong. Lada leh mi de u si nong. Kynnoh ki bru me. Oh ne am te is ne. Lada leh mi u bha nong nong. At nut bichni ki me na. Te te da te mut i hap lai i jar ruti na. Ki la yong ki hilti i la yong i hi. Te ïum. Jingim. Kamni na duk mesin ne. Si abang na ak video dong. Ma kamni na reply ba gi ne. Tang rkem. Chen ïum. Nong, lada pait ndu tu klam beng wa pynhiar me wa tan me chipo nong. Te mut duk mesin nong, ta ham pait itu na, pait ini ïum, pait tu chwa ïum tu ïum mesin ni me nong. Ïum tu chwa tu duk ïum mesin me me, pait ong tu wi ong got. Kwah chwa pait video yong phi upload chwa, pait tu ong nang ku prang. Ïum nong, pait tu ïum mesin me ïum. Lada pait me ong tu ne, te mut nong, sep i jingim na, sep ini wa mut me la. Pyrkhat tu pli ai mynsiem me, ki ai mynsiem ki me. Te me, pyrkhat itu na. Ham pyrkhat itu ki wa sih. Noh ka wa sih, noh ka kam ong me te ne. Noh ka wa sih. Chim ïa ka bha. To ïa wa sih. Ha. To ïa ong. Ham pyrkhat na tu la. Bes da ong ne. Man han bia pait. Ïa um to sap nan man pait ne ma. Ane. Pait ïa kini pait ne. Pi na la ïa tu. Pi na pi. Ish. Yo, mesti bak video dei ma. Ane. Sna to kop ne li. Lah. Te la ïoh phi kam tu ka video mut wat. Ake mut man ki ïa kitu. Em sin ïa kitu ki wa nong. Ki wa dang sdang. Te man i dang sdang i te mut. Ïoh mynsiem i wa ïa kiwi sa. Te paidbah paralok. Dei ini donhi video te. Ïachem ni ha kawi wan video. Te ham lynñiuh subscribe, like, u share, u comment. Lut te, khublei shibun.